Kali-kali ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat bakongsan jong khubor menta ka step ka santarik uluwer arjar arfuwe kilong. Menta ka sngi on sedang ka jingsong dorbar jong ka Meghalaya Legislative Assembly. Pengpau Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya ka jingdon kam jong ka pule ka puthi ha ka jaka nong kendong khanang bentip ya ka sap ka phong ka jongki. Penken ria ka kenhon menteri ya ka sngithap vote bat nyo vote ha ka election JGDC bat palak chiklon re phun re lak khan re hajar mut ki breu ki badap IT ka covid ha kari India ki khubor ki babnya ka jingsong dorbar jong ka Meghalaya Legislative Assembly kan sedang menta ka sngi ha ka ba ulat ka jella usatya palmalik un ai jingkran ha ka ne ka sngi sedang jong ka jingsong dorbar ha ka ne ka sngi sedang jong ka jingsong dorbar na kalian kinong mikmat jong ka Meghalaya Legislative Assembly kin ka mau buram ru ya kitu kinong mikmat ki balaklat no ha ka ne ka pthai laban pun ka mau ba ka ne ka jingsong dorbar jong ka Meghalaya Legislative Assembly kan de khat oi sngi ba kan kut ha ka khat kan dai tarek mentau benai Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula penpau ya ka jingdon kam jong ka pule ka puthi ha ki jaka nong kendong khnang ba ka sap ka phong ka jong ki kan onla benyo I ne pau sabar Narendra Modi ula ongru ba ka National Education Policy ka bathmai on penrekam khnang da benda ka ne ka jing thumu haba a jingkran ha ka webinar halor ka phang ban penrekam ya ka pule ka puthi ha ka dorbar mangtingka jong kari na ka benta ki kam pule Narendra Modi ula penpau ba ka jing phang jong ka tin de ban pelat ha ka rukam ka baba ha kari bat ha ka pathai boro ko wein ka kenhun menteri jong ka sarkar jela kala ai ka jing menjur ban pinken ria ya ka tarik thep vote ban new vote habaya de ba ki election sa kiyeng dorbar jong ka Garo Hills Autonomous District Council ne GHEDC ka ban long ha uyayong larai ban pinken ria ya ka sing thep vote na ka khandai tarik uyayong sha ka khat tarik uyayong ba ya ka sing new vote la pinken ria no na ka khat sau tarik uyayong sha ka khat san tarik uyayong haba penbana ya ka ni harin ka jingelang ka kenhun menteri Rang ba ka jela ukonat ke sama ulong bana ka daw kabadon kam ban pinken ria ya ka sngi thep vote bat ka sngi nyo vote na mar ba ka don ka jing thep vote ha ka wat ka balai jong ka election MLA ha Assam ka ban long ha kan ru tere uyayong ka kenhon menteri kala menjuru ya ka skim ban sio bai luksan sya ki ba hayeng jong kitu ki balaklat ha ka jing kinat ki pait bhur ka balong alak tingka la raklat bat silak tingka la rakala ana ki khotmen ya ka ne la ya tho do menteri Rang ba ka jela ukonat ke sangmam MLA ka nongpo uba mineral bonds ula le jingo ya ka primary health center ha omden bat kane ka jingne jingo ka jong ka long ban pe ya ka jingduna ki ba kane ka PC ka duna bat kunjuru ya ka jingdon kam ki jong kam MLA ka nongpo ula ya kando ru ya medical officer Dr. L Sutunga lembar ki nong tre jong kane ka PC pal ha kane ka jingkendo ya ki ula penshlo de ki bakin ai ka jing shakri ka babha ya ki patba Shosho uba mineral bonds mula kularu ba unra ya kejing ba kejing duna jo kene ka PC haki bor bahalor khnang ba kene ka PC kanyo kejing rap shosho la kalong haki kor ki bor ki dawai ki dashin bat kejing penbon ya kinong tre ha kene ka PC uba mineral bonds ula le jingo ru ya ka jaka sumar ki khilong ki khna ka blatip kum ka challenge word but ulai kran bat kinong pang halor ki jing ajing sumar ba kileyo na kane ki PC bat ulalap ba baro ki penpau ya ka jing sohun halor ka jing yo jing sumar na kane ki PC wala kane ki PC kadang ton kam sa shibun ki rokam ajing sumar ha Assam ka tanap pulu dang le kala kranshai ba baro ki khna school ki basong class 1 hado class ka bakhandai ki de penpin ki class bet wat lara ki wan ne kim wan yele exam ya ke exam ko jongki katkom ka order bala pemi da commissioner secretary ha katanat pule dang le kalau ong bawala ki school ki kilala ban pelong exam ha katayo baningkong jong uni ubnai henre ka syongpat ha ki khna school laki wanne ki monyele ya ki exam bat kam don kono ka jingpen bor kani ko order ko longru ba ki class na ka benta ka session ka bathmai kan sedang ha katayo ka baningkong jong ubnai banwan bat kani ka order kan long na ka benta kito ki school ki bamde ki school sarkar kani ka ko All India Radio Shillong ka bolam sipi khubor batu mentang ngap ya kani ka jimpun benam lai tili ki jingblien bangi barong ide ban bot perkhing banyada bat ban lai na ka jingpang COVID-19 bat kita kilong dangmas ne jingdak mut bat shentur penjingai iwe na iwe pan habai dan lang hajo sait bhai ki kiti bat bata bhai ka khmat bat le e kita bonsin 2 minit relang banyale persya ya ka jingpang COVID-19 tu mentang himpeteng yang ya khubor ki padang sa
Palat shiklur nrew lak khan rew hajar ngut kibriu kiladap aitika covid hakari India. Kata nak kakoi kakhia jonggari kala pentip bahapo kini ke arp saw kenta kidan hadu khandai saw hajar saus pa sanpu angut kiladap aitika covid hakari. Haka cu kapol kibriu kiblakot no covid-19 hakari kala poi syaka khandai pnyo poi not lai nak shispa da ka jingdon sa kumbal khat saw hajar ngut kibriu kiblakot no covid-19 hapo kini ke arp saw kenta hakari India. Ka jilla Meghalaya tanglin kisni kamdon shu ya kibayo COVID-19 bat kadan iwepat ibalakot no COVID-19. Ka office UDHSMI kala pentip ba ini iwe ibakot ide na is Khasi seswek. Haba phai sya kidesek kibadon ya COVID-19 kilong ka is Khasi seswek kadan minta satang khandai ngut ka is Chente Hills kidan satang arngut bat ka West Garo Hills seswek bat ka South West Garo Hills seswek. Mentah kidan satang mar iwe kibayo COVID-19. Ka jilla Meghalaya hadu hinin kisni kidan khatlai hajar khandai spa nrew ngut kibala yo COVID-19 hakaba khatlai ngut kidai ki active case ni kibadang don hakijing sumar khatlai hajar pras pasan ngut kibala kot no bat shis pa sapu prangut kibala khlat no. Ulampang barin jong Lok Sabha uporno isangma uladap menta sansem hadin ke jingklat no ke jong bat ya kani keling khus ngiap basan jong uporno isangma lakan mau buram da ki bahien ke jong ki bakunthop ya ka kurem ke jong ka sora dini ke sangma lem ki khun ki jong ki bakunthop ya menteri rangba ke jilla Meghalaya ukan rat ke sangma lembat ka agatha ke sangma ka MP jong ketura ki balali pelong jingduai ha ulum jingtep jong uporno isangma. Menteri rangba ke jilla Meghalaya ukanrat kisangma ulaple ya ke Prime Star of Hope Tourism Campus Foodcraft Institute Polo Orchid Nursing Turam. Hagani kesni lapun kuburam ru ya unong thungso marit unanandro bimarak ubadai ru unong yo ya ke khusnam pat masyri ar-hajar arpau bat ke International Farmers Award. Ukonat kisang ma haba ajingkran hakani kesni ulaong ba nanandro bimarak ulalong kanuksa kababatam ya kinongrep bat ulaban rap ru bak sokar MDA kanlong kabakloy ban ajingrap ya kinongrep ha kanu kaliang. Ukonat kisang ma ula pentip ru bak sokar MDA kalapalat ya ka Chief Minister Mobilization Support na kabenta kiskim nongrep kabalong kum kajing pinslor ya kinongrep kibarit bagi bapedeng bakinyo ya kajing em kababaham. MLA ka Umray constituency ubak George Billing do haka sengi balang jong keteo ula pelat peba ya ke kot ke ba ai keteng ke jutang ukun Khasi ya ke bala tho da ubak si jerwa ubaderu unong tho kot ubak pau bha bala pelat ya kini ke kot harut yo Umray haka ni ke sengi la yo kijingkran na UMLA ubaderu ukongsan ubala ai kintin kintu kin pham bat ubala yaro ru ya unong tho jong kete ke kot ubala la ban tho na ke benta ke jingmen to ya ke imlang salang bat ru khamtam kumnu banlang ha ka bapenong kam hok ya ka khtian la jong bat ru ban bat la ka jutang jong ki khun ki Khasi bat ru ban hikai ki wepat ki badangwan la ka benta ban penong kam hap ya ka khtian Khasi ha ka tegas ni lai don lang ru ki rew rang ba na ka than kin thop ru yo nong thok kot ba pau uba suma sing sawen bat ha ka tegas ni jong ka jing plat ya ka te ka kot la sakhi ru da ki pat ba jong ka than umroi bat ki wei dem ha shwa ban pungkut ya ki khubo session ki mat ba kongsan Menta kesni on sedang jingshong dorba jong ka Meghalaya Legislative Assembly penpau menteri rangba do kari Narendra Modi ya ke jingdon kam jong kapule kaputhi ha ki cakar nong kendong khnang mentip ya ke sap phong ke jongki penken ria ka kenhon menteri ya ke sngi thap vote bat nyo vote ha ki election GHEDC bat palat shiklo nrew lak khanrew hajar mut ki brew ki bradap IT ka COVID-19 ha kari India Kato ki khubol ki lakot ki bawan chapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong ba ka por prabajing se so ba ka Delhi station na ka banda ki khubor ha ka khten hindi ba khten phareng kani ga dei ko All India Radio Shillong